Kalok sisi yang sebagai pisah ni ke video, kani klimat gidan hang ni pok mairang. Bang dan kubur bakam sutanat nakani ke tanya hakabang gidan hang ni badi kong yada hujon. Nadu kisnam gibralet nadu kisnam arja khanyu ter ila ai ke jing sakri ke bakam pher le sila panong hakani ke dong ke tanya cheni dam tagi khna samla gi babon. But kata kalong ba ai ke jing hikai ke bakerpang na bata kumno ban bagi khna samla hang ni ke tanya cheni kila ban seng na kam ke jam da kani ke jing pentebet ke ba EI na kani ke jaka hikai ke jongi tingin ya keren company akham sani khniat ke kita ke jing hikai ke ba EI but katnu kini ki khna ngut ki kanu ngut di khna na kani ke than ki ayo jing mentoy na kani ke jing persang ke jongi persang berit jongi hang ni hapo mairang kuisibun kong yadai ka por jong phi ngasuka pan kali kong yada hang ni nadu menu phila sedang ye kani but ke jing thmu hapor ba phi sedang ye kani kan ke jing thmu selendet bapi sim ya kan ikalenti. Ka jing temu jonga ban sedang terlong ka jing perkhat jonga na marba. Ngai liru ngayo iki free training ngayo ban long komli. Tengah kwa lang iki weru ban ai kalat ken bakin yo ban sengkam magi bun ki kana mentai kim yo. Lidon kalat udang balong ka long kem don lat tang balong. Chu long no ke jing jinjar haying mon aying kem play kalat ki don ka sap ti bau bleu ai. Andai ka kem don kepada ka pisah bakin le. Subun aying ki jon subun ki jing ai jong ki tengah perkhat ha jing bun perkhat jonga long. Ngawan kata jeng sengo geng ban ai kam na meki wei te ban ai kam ki ha ban train choi ki ha ban hikai lada kila ban hadin de kila dap ke yak lai panai lagi don sha kata kasap kila la ban train yeng ru ka jeng hikai jonga ban ai de teng geni ka beautician bakum do ban khaps nyu ban trading ban leki spa nang ta kini jeng me snyu ki bun ha ba de ha tu ka benta tengah ai kita ke jeng hikai ko la ding la tang kita ru long ka jeng motoy ke babun te kawai lu kebayar ap kalong subola da piwan training hanga nani ka free bang ai lai banai da harin pila semua tan eta kam pila ban late training pentibet cucu yel de sha shelong de sha bar jong ka shelong ban ai full ngam long ngam la na marba ki tiar kidang duna long baka de ka free te mola te ka fosam taksi ti ka de na bentak ti ki khna la pas ka free training ka balai banai ka don ka te ka training ka de tang ka basic training na bentak ki khna ka don ka ni ka hairstyle make up nang ta ka don ru ka ni ka kebanjok khap snyo trading ai kitiki ai bagi ni bande ha po kasalon ngila le lot hajing sisa si bar ngai sim kum to san ngot phongot tang badawan ka bang sai bo hi ti dei san ngot tang balong ba ki wan ti sinai hap ai ba tang song ba ka dukan kala he long long ki ban a training Di ki banai nei ni bon training ti de nang de na po marksa nang ta nang de na po nong klau mulang triang nang ta nang po area jungi ni po mission mairang nang ta nang na po ki mau shot ye ru kila dot ki khna hadu manta bang a training ti la po ya ka prak phongot ye te na ka prak phongot la ron ki babu dukan hasilong nang tai babu sya po ki than ki kuma kini ki mariau nang tai kini ki kenrot la ron ki babu kumtar tai ki baron kalat ban ple dukan ki bam dan badeng ong persang ki ben le na ye subo kum ko home service ki ong ma pila ben le yeng mo lang bagi jempla jong ki Instagram ki khodam ki breu di kalong kalat yo kam yo jam maka jenjar ban yo kam mentala le da puliru ka kam jenjar pi library pi free training dia tu kam kata pat ya pi long ba free training you know kata ngut kan kata te kata hi tang balong ba haba ka kam sim ka kwa bangan le ai nam ta khna samla long an benut te ka jing du nong te kan don hi tang balong la yo pade am ki wei ru la yo lang dalam wan dengan menang mentarung ngaj bah kawi kesingan saya ya atu dan jingerap naki nogi benta em naka sarkar ite padan tangi ke sertifikat ti kila sponsor na DC office betul jong ka besen ling ba ka besen pade kan ki ay ka sertifikat teman dari ko ban pentelun susu ka kamut kampat dan kada bitang long ka jing trace tom ka jonga long trace tom kun to dai pen he kendak tinggal yo becik kitiar tiki kena ada training ru ki open kam tiki tiar dek tiki tiar ngap kam adu kan nga ai kena training ru kumta ngale hajing gon training mon swati tiki long tang arngot te las dang kiu san ngot te sedang ban kiu biang hang tu na din malas sedang on poi saka pra kandai ka babun ka dei menta ka bat ka bakhat ar tang babun tambu de menta ngi don hadu khat nyong na baro nomor kini kena menta mas pelai ngai ka free training ka po ka Instagram na pelai kilawan hi man kaplan de ngadon kumta hi lada ki tui khna ki bangang ai training hi lada ki tibet ba ki trai hok ki long don sak ding jing thang ngai kam ki kam demla ban ai ga dor ba he tang ba nga kador kabaret namar bala bun yenun ai mo tengu sebulan na kas phongot ngajib san ngot
kita kita dia san ngut la trai kum balai sana mani astam kila pendidikan la jong no lani kila trai no shawai bakam he ka dor mo tinggal hab jiet biang untuk training ban wan kum ta kan ka ba wan jiet biang la nang mi la nang wan kum ta tinggal ka jeng pun he ngak kwa hi ban pun he na por mo mang kwa kwa ban long kum ka school ni e kan ka jeng e te ka buan bhana marba teng gi khana long ha ki khana ru ka don ka jeng e banga kum pun hi kai mo si bun hi jeng e ki khana ru ki don hi gi bom don kasap ki ko ban wan dei tang ban dah hikai ru kham stom hi yaki don pade ki kinto ki khana ki ban don sha kasap sin hikai sin batai ki lala kalong ta don pade ki bom teng long kim long hajing embrio mo teng ya kim la ban sha ti ki jing e ma ka training la lo so tho hi ngala ban mai ngala ban tim ngala ban batai ko teng de kum ko ngo tem ban sing ha bai punishment ti kalong kum ta teng ki khana pade ki so tho bakla ti kata ki mot bangas niu teng lami na dukan lami na training nganang syak krens dio kata basam jing e ba nama teng yang o bamba kum tang ta long kum chuba kendon ki be khna ban wan rong dai kila da berbe lupa kalau kham sitam den la rong hapo kila ma daladi man ha gani ka bat ka ba man tali ngam basam jing e ba nama teng ki la da tep em khna ban non kata ka training ki yang ani le hang te de kum ta ta jing kan kasih la long do long sam ta jing bisni mo ta kada lagi dawan darung hapo ngadon dak program ida bu ban menu ban peli duai menu ban duai menu ban thok kum mentas ngi bu tu wei ida thok kerteng gi bom wan ti kena ngim la ban ayo certificate ti ki bri ki bom su tho kim la ban wan kita teng kita ri ban thiet em cuba ngam la ban ai lot mar ki ben kam hayin teng mung ai na dukan ban rasi kum kita ri teng ki long as ngom nya na ban teng na mar ba ka dei ke free tang ban hab thiet dia tama ki don pade bahab thiet ki bangam la ban ai te kum ke kensi ka snat ki bahab ban ra regular kum klolong kum kupi bat kulom te mo ki haban ra ba ken kita ten don ki kana ibom sutu pede ki am ban persang ban panjenap tengah pat persang nomar banga teng da persang tang ban khot tang ha ki sibgas program budang jenjar ban le pan jingra bela atlos tu ba kham jinja mar kalong ga long ki brio sini kim long hoi ki smu tu ba tang balong ki da kham ya be ya ka ba Sawai, tak kan dia. Kayu te jenis pemarang kelam bas bah jenis jeka ka tanjung kan kila ya be bah kum dodon kum ki niki bad di parti ru ngila yo kam nang tai kum ki niki bayat thol ngila yo dang ngim yo iki dang thol yo iki tiki beriak bahin sam ulong kala bentoy sibun te kala kiu ka se sembarang la kidukan dengan hadu jen arpau ar san teli te hang de tengai kami ngobah te sungah pas na shalong hi tang baya kami ngobah ngam dei ba training dak bisa lejong akpor mensua kemot ngisui training free kum tu dai tang la pli dukan lejong nang tu pading ngale kum no ngakan show dak tu banga trace tom hi hadin menta kanu senam si post nam ngasi yo balik training kadai ka fast training bang upload bisa deh kami ngok artis kata tang sau san hajar hakasi benai kata ngamban sri beli makala dai ka por kata ru cibu menta ki mi sini ki ban le gini ki ai bro permanent dai ngi ha balik training sabari turu te ya ka turu ngasap ndap ban kuli long hap nya ka long subang no profesional dai hang ni marang nang hamduna nang don hi ki profesional tang balong ngati adab ya ka mi ngap artis adab tang balong ngidang perkhat ti menta long subu menta don ski bami thamai ski eki haban hab na hot hab op diet biang kai ki na marba kalong kham sok am dak ni tre kan ni ka training de kala yarap sibun mo yanga mar komban su yathu no mo nga ban tris ngi ngamla mo ngam dak lain kum ki we te ndai kala yarap mo kum yanga kibun balong kum ngam mo ngathrai te ngila la yo ban tri menta ki por papat de ban training ru la yo ban ple mo hayi kitu ki ba khot pawan haying ne bawan haying la yo ban khap te kala yarap ki para mo la ban khap la laj ban le chandukan dei yang la ban khap ki para ru te tangkap tahi ke jing yarap bang yo nak ni ke training de kalong tangkap tah mo bang yo menteri menyeng nak kiti la jong ki jat la jong kaplan jengam dal adab nang ni kalong bang yo jakat tri ngan satri dari bang yo jakat tri ngan nang tri yeng naman ban seng nak jong la diru kalong ka ba ek mo perthi menta te tang kita hi bat ngai kble ru I mam jengi bla yarap sibun yengi wala kalong tang lai bnai ru kapor ba khandiat mo ri la yarap yengi sibun ngi la yo jingi kai ngi yakman ngi yarki sotu mo so tanat badi Kawai te bang seng lagi jong kikam
bangin yang halaki jong kikijat naga jing yarap imes ijongi namar kani training ru ngim dan jing seo ndai ba penlet namar ni wan naga yang kabadok te imes le yarap shibun ken yangi bangin yang halaki jong kikijat ngi bawa ngi bangi wan la ke yang badok te ka yangi bangin le sa soru namar balabun kabun kaba ha bun kaba kelabun jinglot am takada te tangata hi kublai shibun imes ba la yarap yangi Nah kini katai merang jongi te ngisuker pat berada pidon kum kita kijinge te sawan sedukan ya keren berimam jongi ila ban yarap ipi namar ba meiru ikwa isok tenat ban yarap iki baduk pi te ngiru ilong film tahi mo ikwa ban yarap iwe Nga kan ni ka training ni saya baik kum tu sisin sisnam tang ba ni alai banai ni man shua ngi atang sinai mal don tang trading house ni odai temtal ami sikwi ki style tingi haban extend no lai banai ni mar ki don bun jat ki kanang mix nam nang mi di ki tingi haban ai kunta ki banai yu bis ma sai ai training hajing sisa tang sai March April kum tu lai banai poliur dunakam sibola bun kam poliur boro siliur ngam don ka training ni ano siki kini ki September Oktober kam dunakam akbar baklui kam hakata ka por nga ai Sibu lari ki perlok jing ki kwa ban join dia kani ke training try kumur kin tip syafam kini ki information kini yo ini jing tip na yang jong ki nga ai ni shwa ban ai ka free training ting sai pelai be hapo Instagram hi dong mun shwa ban Instagram tung syap la ka khubor menta tinggal ai be Instagram Facebook kunto kuma ki blik lawan hi nah ki status WhatsApp ru ngasai ang perlok share lang blik lawan nah ka ke khubor jong ki mentai kena samla jong ko ngada khubor mentai kena samna ti kolong mentai kan ba phi la dan kata ka yo ngiling mi shwa ngam yo kam kan tinggalan mo ban yo free kham jinja temta ka yo kan ni kala ba phi yo ka free pen long one training bha trai bha nang ta pade phi yo ban mentoi hi la de simat bat ya ka yin ka samru nomor ngali ngala long santai la diru ya ka yin ru ngala kerja ti kan ni kalong kamta kan galat lenti ti samla bakin ya trai stom kin ya trai hok bat kai ka sa babli ai ru bakin pen tan kam hok te maka jing mentoi kalong ya la de hi ndai ya nu long kan kham sok ru am ya la de la da ka don ikam mi jam dala ban jeng ki jong ki jan ka stom man trai bar bat tang ban ha trai la do ka mesim don jing e wa i ya kam ru long ta te khabar am tai kena samla te long tang kata ka wei hi bakin ya be sakai ke ba kajuk mentai kal de kajuk ka science and technology la ta ka deru kata ka style ta ka mo la be yak ta ka style te kan ne ka kam ka de ka wei ha ka lat na mar menta te hang nu ba pilai ka don kum kata te kemot kan ne kan ka de ka wei ka lat nam ta jongki ti ki bran kata ka jing tumu ba nam ta kan ne ka kam ga tingange ka la long jing ai mesin menta bun na preng jong pi ki pe ini video bat ki lese ki don ni ka jing angnut jing thrang de ki bam sngo don ni ka lat di kham tam ta ki tu ki bade na kan ni ka than eastern west begini jaka ba marjan ba phila ban wan ban enroll ha kan ni ka training ke jong i ti kuman chuban paw hang ni ba phin long qualified lese kuman chu ong no ba phin wan ha ki training pidon kam teman pas hadu kelas 8 kajing pulih hadu kelas 8 nang ta kala ban enroll na beta kanika training program na kanika training center ka jung imo ti bat ye kijing tip ki bakham pania hakanu kudur ki enroll lanu ki enroll bat ki tarik ban dong shadong ti phila ban le hapo Instagram account jung i ki bai ai ka teng ya da hujon po Instagram ti pin sayo lu kijing tip na kata ka page borokhai ti ngangai kan log ji IMC pi kalau ji IMC me ngani kong bat ngangai kan along ji IMC da jung piru ba lisbon kong ya da sisin but ngisai syam yang pat upi hakoi pat kapor ngadi foreign rani tentang full fun media kondisi